khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Eugene Lyngdoh, uba dei u kyrtong na ka seng United Democratic Party, UDP, u la leit ban pynlong jingïalang paidbah ha ka shnong Sadew, kaba hap ha Mawphlang Constituency, kaba la long mynta ka sngi, ka 13 tarik Risaw 2021, ba kin ai jingkyrshan ïa u ha kane ka election shiteng samoi. Hadien ka jingkhlad noh u kpa jong u, u Bah S K Sun, uba dei u MLA barim ka Mawphlang Constituency. Ha kane ka sngi, la wan synran lang da ki MLA ka UDP, kum u Bah Kyrmen Shylla, u Bah Baral Nongsiej, kumjuh ruh u Bah Jemino Mawthoh, uba dei u General Secretary ka UDP seng kmie. Ki nongkitkam ka UDP ryngkat ka jingdon lang ki nongkyrshan ka UDP kaba la long ha ïing dorbar shnong Sadew. Ha khmat jong phi ba ngan kren kum kyrtong ban ïakhun ïa ka MLA. Nga don jingthmu ïa lade da kumwei, hynrei U Blei u kham tip kata. Kaba sngewsih, kaba ka jingim jong nga ka ïaid, ka poi ne khet, ka dei lyngba ka jingsngewsih ba jia ha ïing ha sem jong ngi. Ka long ka jingsngewsih ba khraw. Mynta ka ïing constituency ba jylla baroh kawei, khamtam u paid ri Khasi Jaiñtia. Ha ka jingmih jong i pa ha ka 10 tarik, nga ngam bakla ka shim por tang shi taïew. Shi taïew eh, shi taïew tang ba ki paidbah jong ka constituency ki wan mih ha ïing. Ba ki ïa sngew ïa ngi kum ka ha ka ïing ka sem. Ba ka jingduhnong ka jong ki kaba khraw, ka jingsngew ka jong ki, ka jingud ka jong ki. Wat ki la kyrpad ïa ngi kum ka ïing ban mih shakhmat ban shim ïa kane ka kam ba i pa la ïehnoh. Hynrei kam dei ka kam kaba sting ban shakri ïa u paidbah, ka dei ka kam kaba khia. Ngi don 129 tylli da ngam bakla ki shnong ha constituency jong ngi. Te ban shakri ïa u paid jong ki 100 tam shnong kam dei kaba suk. Don babu ba na Polo School, ïoh ïa ai ïoh ka rai kata ka sngi. Hynrei ngim shym la ai ka rai. Ngi pan por na phi ki paid. Ar sngi lai sngi, khnang ban ïoh shong ka ïing ka sem. Wat la ngim pat ïoh ban pyrkhat ka kam ïing kam sem. Paid la wan na khlad, ban ïa pyrkhat shuwa mynta u paid jong kane ka constituency jong ngi. Te ngi la ïalam, ngi la ïashong, Kur Sun, Kur Lyngdoh. Ngi la pyrkhat shaphang kane ka kam, nga pyrkhat shaphang ka jingsngew, ka jingpynsngew jong ki paidbah. Halor ka jingmynsiem kum ka ïing ka sem, ngi don ka jingsngew na bynta u paid. Te ngi la mynjur. Ki la kitbok kitrwiang ïa nga. Te nga ruh nga la ïa ban ym shim ïa kane ka kam ba la pynkhamti ïa u paid jong ka Mawphlang constituency ha i pa. Ban mynta pat ki la shaniah ha nga ban bud dien ïa ka kam ba la sah. Te nga wan hangne ban pan ka jingkyrshan ïa phi da i mynsiem iba sngewrit. Oh, nga long tang u samla. Nga la ïaid ka lynti ka jingim jong nga kum u samla. Bad kaei ba ka dohnud jong nga ka thrang, nga la ïaid katkum kata. Hooid, kam dei ka lynti kaba suk, ki bun ki ding, ki bun ki hurdles kaba nga la kynduh. Bun ki jingeh ba nga hap ïaid. Ka don ka por ba nga la ïaid sha kadiang, nga hap ïaid biang sha kamon, ba ngan poi u lain ba nga kwah ngan poi. Ha ka juk mynshuwa kum ka lynti kaba ïaid nga ka long kaba eh. Hynrei ha ka juk mynta ka la kham suk. Te nga la ïoh ka lad ka lynti ïa ka jingthrang jong ka dohnud. Ba nga la ïoh, ba nga sngewhun hi ha lade, ba nga la ïoh ïa kaei kaei ba nga kwah. Ba kum samla, kum u khynnah na nongrit, nga phohsniew, nga shu pyrkhat, nga thmu ban long uta u puria ba lehkai na ka ri, ba nga la ïoh ban pynlong ïa kata. Kano ka jingsngewkmen eh. Ba kano ka jingsngewkmen eh ba i pa i pynpra lynti ïa nga. Wat la dei ki lynti kam dei kaba suk, ka dei kaba eh ha kito ki por. Te nga ruh nga shim kane ka kabu, nga shim kane ka lad. Lada phi plie ka lad ka lynti ïa nga ba nga ruh ngan lah ban kyntien lynti lem ïa ki samla ki jong ngi jong kane ka thaiñ. Ym tang kane ka thaiñ ka jong ngi hynrei ka jylla baroh kawei. Namar ngi ngi don ki samla hangne kiba bun ka sap bapher bapher. Bad ka sap ka jong phi, ka jong ki, so, ka lah ban ai ïa ki ka imlang ka sahlang. Bad ka lawei ka jong ki, ka kamai ka kajih lyngba ki sap ki phong ki jong ki. Te nga shim ine i kabu ruh sa shisien ban ong ïa phi ba phin ai ka kti kamon ka kti kadiang ïa nga ba ngan long ym tang ka sur lane ka shkor ka jong phi. Kaba nga shakri ïa u paidbah, nga dei ban sngap ïa u paidbah. Nga sngap ïa u paidbah, nga dei ban long ka sur jong u paidbah. Te nga kyrpad ïa phi iwei pa iwei ba don hangne ba phin ïawer lang ki bahaïing hasem, ki paralok parajor, para marjan. Ba phin ïawan, phin shlur ïa ki ba kin mih na ïing, ïawer lang ïa ki ba kin mih ha ka 30 tarik. Nga dang mynsiem ba sngewkhia mynta ka lawei jong ki khun ki kti ki jong phi hi hangne baroh ba phin ai lad ïa nga ba ngan ïoh ïa ka jingjop, ba ngan ïoh ka lad ban bud dien, ban pyrshang, ban pynurlong ïa ki kam, ban pynlong kam ïa ki kam, so, ba i pa i la ïeh noh shiteng por. Ngi la ïaid kylleng kylleng jong kane ka constituency ba nga la kynduh bun ki briew, bun ki shnong, bad ki la pyni bun ki jingeh, bad bun ki kam ba i pa i la leh, bun ki kam ba i pa i dang thmu ban leh. Te nga shim kane ka lad ruh ba lada i don nano hangne na kiwei kiwei, nano hangne ka constituency ruh, ne hangne ka thaiñ Sadar ruh, ba lada i pa i la pynsngewsih hano hano ka liang, wat thong. Namar ngi ki briew ngim long kiba biang ruh, ngi don ngi jingkyrmen, ngi don soi. Te nga kyrpad ruh ïa phi shisien ba phin ïa mih ïa ha ka 30 tarik, ba phin ïa shon ïa ka shap ha ka dur jong u bom. Ba phin bok kyrmen phi iwei pa iwei, ba phin ïa bit ïa biang, phin don ka met ba koit ba khiah, ba U Blei un ïakynduh ïa phi. Khublei shibun, sa ïa suk sha ïing. Ki ong ba u dang khynnah. Ki ong u dang khynnah. Bah Eugene 35 snem. Shi bnai 13, 14 sngi kumta. Nga lah ban kheiñ thik ïa ka sngi kha jong i ruh nga tip. Namar Bah Eugene la kha ka sngi ba ïap i Bah Deng. Kajuh ka sngi. Ta ka daw nga sa tip. Ïa u briew ba la 35 snem ka rta ki dang ong u khynnah. Nga ngan ïathuh ïa phi, nga 35 snem ka rta khun nga la shong class 8. Dang shah kheiñ khynnah i. Ta ka la shong bro te leh ïa la shong kheiñ khynnah 35 snem. Dei dei. Ka la wan pat na kawei ka, na ka party Congress. Ïa kumno? Ba pynjop ïa nga. Ngan bud dien ïa ki skim ba sahteng jong Bah S K Sun. Ani, wa kumei, ka jingsngewsuk. I Bah Deng ïa ki skim bapher bapher la store ha computer, ki siap ba tip ba shait leit ha office. Dei dei. I store ha computer. Hato uta ba wan na Mawlai ba leit plie computer te pa office pa Malki. Ym lah. Dei tang u khun uba nud ban leit ktah ïa u computer. Bad ba tip ruh ïa u password jong u computer la thoh kumno. Bad kiba trei to. Kan kita ka dei tang ka jingpynbieit politics. Namar la dei tip lypa ba ki skim jong Bah Deng S K Sun ki bun palat man la ki department, nga la tip lut, nga la wan lut. Ki skim kyrhai kiba bun, kiba pat, kiba sa pyntreikam noh, kiba sa buh mawnongrim noh, kiba la long, kiba la sanction, ki bun. Ki briew ki tip. Tang la dei ex MLA te briew ba tip. Ta ka daw ban khroh ïa ki briew kiba la don lypa bad ngi, hap ong kein ba nga ngan bud dien ïa ki skim kiba pynsahteng Bah S K Sun. Hynrei ka long kaba bakla. Namar ïa katei ka tala u shabi u don bad Bah Eugene. Ban plie ïa kata ka tala dei tang Bah Eugene. Bad ban kyrwai ïa u shabi ka bor shibun na phi ba phin ai ha ka 2 tarik ban ïoh ïa ka jingjop don burom. Dei dei.